Halor ka jingmih khubor ïa ka jingkren jong u Mohan Bhagwat, u pynpaw ruh ïa ka jingkren ka jong u dang shen hi, kiba u ong baroh ki nongshong shnong ka ri India ki dei ki Hindu. Na ka liang ka thma u Rangli Chuki ka la pynrem ïa kane ka jingkren lap lah ka jong u Mohan Bhagwat, uba dei uwei na ki heh jong ka RSS. Ka tur ka la pynkynmaw ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba bun ki trai muluk, kim dei satia ki Hindu. Halor kane ka tur bad ka kap kan ym shong kli kti, hynrei ka ïaleh katba lah ban ïada ïa ka jinglong laitluid kaba dei hok ka jong baroh kiba sah ha ka ri India, kaba dei ka ri kaba la ailad ban jied ïa la ka jong ka niam bad ïa la ka jong ka jingngeit bad ruh ïa la ka jong ka riti ka dustur.